Yaro itrai pi baro hagani ga sngi ngi prias ngobha haga kerteng ka batyang ta me ka jong o Jesus Christ unong pen emjingi ngai hadu gini sngi utrai dong yai long shisha ta blay haga jem ka jong pi ubale bhaw bale isne uba pen khia ya ga do uba ajing em shisha ga mensem but ule ki kam ki ba phla haga jem ka jong himban la ka por ko mangiru ngi sham hangne ya ka jing ye ka jong ublay kumta sa shisien pat daka jing kemen ni wan ra ya kaktin ka jong oblay lang baki ni kijing selok habangi wan ra ya kijing keli ki jong pihi ya ka ban yo pa de ka jubab na kaktin ka jong oblay kani ka dei ka jing keli na ki pat ba ka jubab na kaktin ka jong oblay lang baki shakri ki jong oblay ngi priang ngo ba kom ta ha kani ka por ki shakri ki jong oblay ka ban wan ra ka ta ka jing pen shai ka kum kaktin ka jong oblay ngi priang ngo bhai pastor bante ha kani ka por ngi don ri pastor fair ha kani ka sngi i pastor maulong i pastor rang lem kum jo isar doni kum le shubo ni ka jing non ka jong pi bangangai kat bangi dangai ne ha kani ka por ka ban yo ban ya selok na keting ka jong oblay ban jubab igni gi jingkli jong pi ha kani ka por ngini o ma de ka jingkar ku kan long shisha ka jing hikai nam ta jing i we pi we kan long shisha ka jing mentoy na ka menta jong i baro ki ba shem menta ba ka ba snga na karpat i pi sa isin pin yai ne ha du go bokot jong kani bat pin da yo shisha ke ka ba khra ba ka ba phla na ka keting ka jong oblay hang ni ka sam lai pu sa kat kum ka jing keren la ni ka bala tho bala wan shangi lang ba o David hagala no ga basaw ka dukhat ka ba khat wei ter hang ni uong ali piki kun to snap yanga ngan hikai happy ya ka jing shep ting utrai u ei uta u bre u ba kwa ya ka jing em bat u ba ie ban yo bun sngi ba un yo i ya ka ba bha tu sumar ila utle na ka ba sneu bat ya ki remyang shintor jong me na ka ba kran shukor tu kan ria no na ka ba sneu bat tu le ya ka ba bha wa de ka jing suk bat tu but yaka hang ni habada ong wa de ka jingsuk kan ma u Jesus Christ hi ulong uta usim jaga jingsuk ngin le ha ka por ko bangla ong ipi ha ka tayo ko bala le no ngin ya kren par ha ka por shapang kata ka jinglong jung kita ki brio ki banget ha u try kumnu ngi de ban long kumnu ngi de ban em ha ka por ngan wanra ya ka jingkli ka ban ningkong ha ki shakri ki jong try but ngasngong wa ha ka por nganum shim ka kerteng ka jong pi namar pishla shu tho e kaniga jingkli ba pila ai kaniga jingkli shaki pastor te na ka banta ka jingpha jong phi hi khna ma kanung khta pare ka longye ka jong phi la ne ka jinga de ka jong phi ba ukurim jong phi namar ba ka de ka jingkli ka ba yede ba ka jingshong kha ma pastor hangni yong pastor ngala sngo kulmar jingmut mentala bun snem ngala shu ya sha ba ukurim jonga ula shu lap tangka ban yasho ban yadat bun stangka jingenia haga yeng tang ba u rakti yanga pastor hanrei wadeki khonru te pastor ka wan ka ni ka jing mut hanga ba nga de ban ino hanrei teng nga perkhat pat kum banget hautu nga long ne ngam long pat ban ino ya u ban shong khlat bat u kata kadika jingkeli pastor ba i keli Hari hang ni ngasngo ba habaya kran ru ka ba i keli ngatrai kaya dei bat ka domestic violence ka bangi itu ba no ka kran ayo ka ktin ka jong blay par pastor ka shanem shane kata ngi sungo ma kongros ba ka ktin jong blay am ka dan be ka jubab ya ka wai pu ka jingkali ya ka wai pu ka jing jab ka wai pu am ka jing angnot ka jongi ka bible ka dan lot ya baro gi jubab ka dan be ka direct answer ya ka ta ka jubab ta man shem na ki sti ban kong ni korin kal nong ban nyo ka de khot ka ba khat san ka ong rilada uta ubam ngai u ya khlat no to un ya khlat yo tau para banget le ne ya ka para banget am shem la kum haki ba kum kita henrei u blai u la khot yangi ya ka ban yesuk na mar kum no phatip a tanga ba phan yo ban pen em ne em ya la u tanga la ne kum no metip a u tanga ba men yo pen em ne em ya la ka tanga hani ka ong ngi pe kam shaneng ka kran ka ong ba la da ka brio yo yu tanga ubam nget te ne la da ka tanga ka yo yu tanga ubam nget ten le gum no ka bible ka ong ne la da ki sto jing mot ka ba mot utau tanga u yo ka tanga ka bam nget ba ka tanga na mar bu tanga nget ka long ka ba kentang ta ka brio ka long kentang la ni ka tanga ka long ka ba kentang ka long ka ba nget utau tanga ulong ubam kentang
mau umpat ngai ten rei namar bakala ngai ke tengah ru ulong kentang ong ke tin ke jong blai tadin ta ba la da don pat kata ka benta ba kwa ban ya klat no ru namar bam ya su thu la poi la du to put ban ya sho ya dat te ke tin ke jong blai ke ong ba la ru ban ya klat ta ba hang ni pat ka ong em hendrei u blai u khot ingi ya ka ban ya sok la da ala ban ya sok no Tela film la asyuk ban syak ni film la ban yesuk. Takam dan kono no jingkang pila ban ya klat no. Nau tau tengah uba fi syong. Hang ni ke keren utengah ba ke tengah. Pastor fi sengok no hola ta. Kadai pastor, hane kadang sawai benta pastor, dan pulih hakani ga jaka. Ina ini kong ngai habai la pha ikani ga jingkali kala ngala manong fi ka kala kiu hadu hakli. Kaban sngau jelop no nama ngasngau ba hoi ya ka ban jerong ti ya ka ban rak ti ka bible ka khang bat bi batai pat hatu ngadang dai bani shong ne ka ong kum ne na dekhat ka shipho la nong ka ba nyok ba ka ju hi si shinong koren bai pastoi la pulih ne pulih dekhat ka shipho khat wei ka ong ne bat hakita ki bala shong korem nga hukum manga hanreu trai wat ai ba ka tengah kan ye klat no na lau tengah hanrei la da ka klat no tu kan shong kan rau no ne tu kan ye suk pat bat utau tengah, bat wan ai ba utengah un eno ya la ka tengah. Fikini ni ke bentang ba upol Ukraine. Lada fiyo u tengah ba ngait kem baong pastor, mentau suthu ba mla bu jrong ti usho udat ya pi kala banon ra ya ka jing mensau teng yo ka poi hadu ka benta bendu ka jing em. Tadai namar kata ka bahi ban ye shong klat ka Bible kam khang ya kata. Hari tang ka wei pat ngala ban ong ka tin ka jong belai kada ong hang ne tu kan shong kan rau no. Kabamut kamut pat babaya shong e klat ba pinwat pat da uwei pat ulok kata te kamsha ba pinya klat ka bible kam persha ba kani ka kentin ya klat hak ni ka jaka kamut divorce kabamut ka jing e klat namar ka daw bat ka e kata ka daw ka dei namar ba usho udat yo di ubamo u kenjat ya pi pat kawan ra ya ka jing mensaw ya ka met yo ngam tip ru yo haki khon ru kawan ra man ya ka ka basnio bat haka imlang ka salang ru ka wanra ya ka ike ka basnio teng piongan sya le yu yo pendap penbit hayen ke babon ka benta yo penbit penbiang hari pisu tu dongkong pipin i ya la diru namar haba ujrong ti kumta ka bible kam khang ka bani shong iklat hari tang kata pat ka jing kentu na ka bible ka dei ba ka jing hikai yang i we pi we bam dei ban wat pat da we ulok la da i wat no da we pat ulok ka bamat i ha pat ha ka pop klim balada ulok yom mla ro ban tip haka jing yalam ke jong utrai yo ka jing ya klat ke jong pisipor yo ukala bomot ken mo usuthu ya ka jing kordor namar teng haka jing long briu ngilong dekat padang don hajan ngim danang e ban kain kor ne ban value ya ki bong tin nong we handai dala janga yo ngi sedang ban value yo pi sha jam pat usngo yo pi kumukso kamiau de usho udat pi ka bomon bakata te kamba and what ka anyu ka wan haka domestic violence ka don kwat ka anyu badalek ngatrai pi kwa ban syadin mar kata pi kemlek caka jalek caka an trai ulok pi kata labam jadai apo mo po along la ne lada la sya bun gi ke henry pi sutu banwan man keli na ki syakri ki jong belai ngatrai ke jubab kala syai kam sya henry bebun pat halor kan ke benta hari ka por benta ngai iwat ke samla sa syo samla par ka i be tu samla fit nengkong wat ai lat nengkong ni apa pio i Pordang fidang ye kendo bola sedang ban long kumta ba klik ba kawang tiar ba pat tiar u ba jerong ti ba lupa ban jangai ne kamno no story ong sia Ba be klat ni. mo ba ikhlas lupa ni mar balik kasawan rapat kata ke jing bitar pat kasa kata pat onda filas sedang bandon ni kalong yeng kalong sam lajong kan kata ta tadai namar kata kabahi kabapi song ikhlas andre ba ini kong pat bakli particularly bakli ni kong kalong ba la ban ni song ikhlas andre pihak song kan raw nai wat su da way pat ubreu ke kadai baong pi pastor ne ngakan mau kidon ru ki bala akli kata mo ba kidon ki baong ba man ba kidang yalang te ki penilu kata ka jing ien ki lelut baro mo kidan nang ba ban peni jing ien kimra akti ki kran be da ka ba ban handre ki shamba kata ka jing sniu baro jong tau breu la ne tau tanga mi inda laya shongka
nda kila iyo kun dan rupat ka tuk ani ki long kemi ki boong ma ki yaisha amban sikin haban yaisha be kata ka jingsha ban ben hau kurem jong ki balai namar ban ta kila dan kun te la di ba plikim de ki batrai te namar jong ki kun ki haban yaisha ka yaisha hau tu ka taru ka de stop ki di ban le pi la da poe do tau puat boleh inchu snap ki bayang basam ki dan ki kur ki jat ki dan la da ki kmi ki kpa ki kur ki jat ki mla penyerap ha bukum kata ka portan la yu kita tengah sengau ba boleh ka society ke jungi ke long very loose kasong ka song man namar ba kadai tengah katahi la da ki briu ki kala bomut ta borok ki kur ki jat ki man interfere Nri la da jab kan ni khun ki sai tengah nu tunga ule ka bamon ni khun la jong ule ka bamon ni ke briu pag ni khun la jong ru ka sale ben ki briu mo gi sngap ite asngu kum ka long yeng long sem la ni mo kur ka jat ni la men chief strict action adi ben lep da ka kur bom snong tat te bet tat na fiam no sto ada long ata ka dor am pe ki bui jat men riu dei ki mla ben le kai tegri kata ngasngau ba ngi haban kalan marbun sin don ka tengah lagi besu sngap ki ong yo bahas besu sngap kam ya thu ki mi kpa ki su sngap la ka sngap du tengah le siu usyo udat ula ban lek da ka wi ka lok ru ka tip hi tang ba kam nut ban le e namar ba de ma u ba sa la da kata ka tengah ka pastor si ong kata la da kata ka tengah mo tang namar ba kam dan pisa ka haban sya be ya kata te kala treat el dem ka ila dem ka kum kamrau ba kanuti yam te kede kata ka babel ka ong kata la ni haban shimbe ya ka senjam ka ba mar ba la dangi shania au breu long bala tim yang ni la dangi shania au breu ong ka bible tade ta ngi haban expose be ya bokum kita gi hap tip kita habia thu be la da mat le ran rum la e namar bala long shilong te kede kata la da sha e kata segi kon jongi ru em kan hap ka ju ka jing tim te kede kata ngi ban break ya kata ka kas ngi ban break ya ka bokum kata ka jat pop ta ka borung ngayeng la da di kupa ne de menoru mo la ule e kata ngaspo ba habia tip ai ba ai dam kata kadi paso ba pi ong pi haban te pat ba kani nga kran balai namar ba haba ka don ka jing kan tiu kurem ki wan ki pat ba ban wan man sakhi ya kata ka jing shong kha ka jong ki mo ka jing kan tiu kurem ka jong ki hade ha poi pat ka jing ya klat lok la ni kata ka jing ya sho ya dan hang ta ba umdan manu hang no ki ja kita ki bawan barok mo ki bangi khot ngo bhai ki kam ta me ha ka ni ka poi don ri sadoni ha ka jing shakri ide ini baju tip bhai mo hi kita ki bawan ban sakhi ya ka jing shong kha te mot ka don jing mot ayu ka kata ka purpose jong kita ki nang sakhi ki dei tang ka bakut no tang man shuwan ban sign mo ban wan ban witness ha kata ka jing shong kha jong kita ki arngut ki syukurim ne ki dang don shu ne ka kamram ka jong ki nang tu shakhamat ru kindiat waman sim ita kintian mo saloni ro sai don ni ke jubab main jubab te kumba fila keren da haba por ba yatho la konlut ya baro harga domestic violence al filate banwat ya ka ratio babonam kadau hi ka day ka day in a love marriage not in an arranged marriage mostly ka day ba fi kendo samlai people ya shong no adin ko to mene fi pun la kli to jing kli ko por badang yalang biang be pialang ta no artayu la diulok na yeng mten matep piwan ong be ngala armet kana yeng ta pedang no beli ki na yeng ki dom teng ka kata kadau ban ba pikir kli hi de pisim hi de today na mar kata ka ching shong kurim na ni ka ching kan tiu kurim ka jing wan long ka wei ar ka wan long ka wei ka dei ban tip lang na ka long yeng ka long sem ka hang ta teng kila ba kin wan lang ka long yeng ka long sem han re bun sen tung ko jing na mar sung bala biang ka karta kan thai khat prashan rang ar pu wei it's my life it's my choice ka ni ka jing jonga ka rai ka jonga phim tre ngi phet no na ye today hang ta teng em ka han re ki don pat ki babon ki mek pa ba pli ki dak susun hi ki don ru pada ki kur kumba ong pastor ta de jing sha por dang ya ken riang dan bawan dala kala bamut dala kham tam dala priang jisu sedang baro banwan ban keren bateng ka balang ru ka sedang banwan nane ka imlang ka salang ru hangta te kini di ki benta ka ba la ban ong fi di kata shwa banjit ya ubreu ni ya ka breu ki don kam ban bu aka jing tuai namar belai ka wei na ka mat pedeng la ne ka phang pedeng jong ka jing duai ka dei ban long bai try
kedau lenti yang uni udai ni em kani dai ni em pin sung thu kum no uni bat kani balik syong kai saklau tom li dua dah pilih yang besar mentah lei ki babon ki yang besar li syong kai te pilih sutu hi pilih si samla lanut ban lau jai pihak ban sutu hi uni upat dai ulok te perkhat lupa ngetrit kum no ta kane te dai na mar kata hamta me hakini ka juk menta ka domestic violence ka jur bha ka daw ka dei ba mo kadon ka right to freedom mo ngidon ni kani ka fundamental rights haba ngila banjit iki spouse la jong iki ba la jong hanrei ngiklet no ya ka to ka ngala manong fi ya ka renti balabu na ka long yen ka long sam dei na mar kata ka wei na ka daw kum don hangiro mo si don ta ba si ong be pastor rap lem ai kaw ai che ya fun ngirap ka bang yala hari dei ju si ju bro te ngi ulok se em ulok budi drops te ngi finon kam li bani syong om dang kata te nang tang sei bhai em ngasu ya pet fi ki bhai ki dom belum dom ya dom te dei na mar kata swa ba pin sutu ba shim ya kani ka sanjam hi em jong ka jing kan ti kurim em ngasngo em ka jing kan ti kurim ga di ra ya ka jing kemen la da pi kwa ka long yin ka long sem ka ba kemen ya la de wan ra ro ya ki wei kan ya kini ke benta but nang ta hang ta ngalaban ong ye kita ki one witness ru ki haban wan kan but kini very less pilih ber study ya kini ya very less na kitu ki brio ki balayo ya ka marriage kita one hak jingkan tu kene very less kitu directly bisa divorce semua kini ya per semua nam nama ki sutu ki bayang ki involve ki menurut menjerong ki menurut ben le ben ye ki directly bisa ke court man divorce no hari menu ba siya syok siya dat am pelong merau pelong so ne wat yu sinrang ro ki don ki kentai bre ngam ong ipi ni tang ba syok kentai ki don ba bon ba sinrang khasi syok hakalok ngalayo i dala ke jong khmat ong ada yo lok kong ni ta ba ba pet lupa no namar balai le kum ta ki ba bon ba ngatip mo ki ba syok syok ong ba sinrang pat to message kum ne gen nur ba to message hari ba bon ba today namar kata ngasngo em kindia Pi dari namar kata ka sing song kha ka dei bandon be hak kata ka por am balalong mature tentang benta fi song kha kata nang kia ka cing clear ka pun plata ka cing bitar fi pandon de ka bor holo la de te hai ti por am ta kalong ba yu ka today namar kata dei kata imei pa ki ong khelek pulie klem ong wat brio today yang tak ni ka cing yang bakla but hangta but ladangi one witness pat ngitip ye kata ngasngo ngidei ban mi chawat bat ban ya keren umdai ban shu sha jam ya kita nah kamu nasa don fi ban ya show edat ka de ga ba sniu hi ma ka jong kha de ke mok kembali pastor la bakren buon hello kita benta tem dan isu ri ban at kata de tang ban chu ong ga de ba ma ba ban ya show kam de ka solution ara ka jing song kha ka ba de ka ba shu ya hap kam to isu bakala kam to Lani dari ka love marriage, ne dari balai penyatho di pastor, mar ngi ba haka jing yu haka imlang kasalang ban kalong indon la ka jong ka kes kam long kumju ma re ngi ki bon hi ka violence ma te keni ka jing ya sho ya dan ma bubun sien ke dei be ke di bam jing stu jeng bot apdeng jong ki ke bam ya keren ka jing thrais new ke jing bisni lani kadan bun ba ki issues te kala bande nakaliang jong kiau ne nakaliang jong ma bamla pendiang ka pisa ma lani ka haka mobile phone da thrais new no bobo password ne bam sim ka phone la ka jong ka daw te kidan tian dei kita ki daw baro ba ka jing show e dat pat kam dei pat ka jubab ma namar ba ladangi show e dat ladangi once ka jing men saw ma da ka ba chue jrong kti iwe ni pen ken bet ya ka an ke jong ble ma marba ble wang menam peniap hakata ka jing menam peniap ka kan thop lang ru ke bangim de ben sho mar ya ka jing bisar ka kapot ka de ke jong ble mengira kti ni jong kti ma ble ke ka po kitab Genesis li wang ununu bra ubaba ya ka snam ke jong priu le bo peniap bre wat no tomrat on panjing ken de ble te no mrat ble wang panjing ken ubaba me ka snam jong bre ma te ka no tam mangi para bre te ka perthai bamenta am ngi yu i ka ba kloi ba wat ya ka bandet chaka violence ma chaka jing men saw
ya show edat mentang dang pe news le babun ma sudi tang kijing peniap baca dan bitang kita sudah ma kijing peniap sudah dang ini singi i ka video ro jang ki arngot ci samlama kita katakan tel dapat prasnam atau sentang dan arku arsnam te kiring video bekisna reels berki angin pelat ba bikini ba mentang la dapat prasnam kong kembang pastor menemo kadang kaan ke jengi baca dari India ba kadi ke freedom ke jengi ba kelade nga bang ni obriono pi ki bik pa wan wahat nga ngala dan bo ni obrio mo ong kum ta te i kum baki kamen ba te baki le kum ta wa ka jimut berkat nang kelong i kum baki slor kirang ba hari ki biki le pat kalong ba bakla pa te nomor katu pat kan wanra apat sakawai pat ke violence lani kata ka jing bitar pat sakaliang kimik pa bar kata kan sapai bakadu ka jing ya show edat mo yaki wah po jela jing tengim di ithan ne kata dai sabar ngi kalong kumta adiki iki ke bapen poi pat kata baro am ka di bitang kata ka wei bam bambu ningkong yoble lana bu ningkong ning yoble am hakano kono ka jing ya dai te mah dara desi samla ne dara desi kurem ne di mi ipa ne men parana hano kono ka jingya dei la tangi bu ningkong yu bleng kanum dan kono kata ka jingya show edat bar kata ka jing show edat ningkong hi kadi ka basniu kadi bakla kadi no setan kadi no bamban kadi bet kata ka ikai ka mensiem bawara ipat ya pra ka kwa ban pen mi islam ublei umdi ta ublei ka bakwa ban pen islam ujisu hi la dap ai la ka jong ka snam kum ka jingkinya namanta ka jongi ngim dan kam mangi ban pen mi islam namanta ban wanra ya ka jing pen ko ngo nani ka jing beli kiesho mar bakwa man pen hapo yu tewe hapo jeng te kadi bet ka spirit of control bakwa man control take dominion bakwa man sensar obimi ko ngo yanga la kim ko ngo yanga ka bumut pikta akan yang kata ka bor sensar te hang tangi i ba bun kilong yang kia patja pra kadi kata kan te mde usenrang basensar mde ka kan te basensar de ublei basensar ya ka to ka yeng ba sensar usenrang usensar hapo ka jinglam jong blei bar ka kan te ka pen ko ngo ila diru ha ka jinglam jong blei tela da ka ktien jong blei ka yo basensar ya ta ka yeng ka sam makanum dan kono ka jing ya patja pra kanum dan kono ka jing so eda kanum dan kono ka jing mensau ka te kamin hi ka bai de begani ka jing kelim bang akwa ban ajubab de tang kata hi maki beriu kin la yu hiro mah wala kuma mene pila bu jengkili kita ki basaki mah kadi ka kamram jengki ban saki mah aba la saki hak mat jengki pat ba kadi ka kamram jengki ru makin yeng la ka por jeng ka jing e ka jing jenjar bar habadan kono kan kata kum ka jing ya syo ya dat mah ka jing de ti bobun sien par kum hi arnut kim juli ra ai kata ti kini ki basaki ru kin ong kum no ngi ong ba kaman ya thu te tingin tip kum no te bat kita ro ki ong ngim kwa ban thliatan sekini sini kaliang ro ki ong kakam arngot belingin ya li rong mengiha pedeng te ke mlang kasalang kal ayak kum ta menta bangim da boda than ngim da dan than kata kam sim dong bingin let ken benyarap na wad lada kim man ban ong te kadi kata namar balai lada li ong ru ong bisar so kayeng jong lajang tade yang tak kabu jing te bancu lit rung bit kum turu wala kila di ki basakhi ro ma dari kalong ka ban cili rung bit kum tu te ha bakhadu ki sudan bit tang kata hi ba supet bit tan khmat ka film ba ka drama ke iga waja te mo te ka ika badi bande pat ditang kata hi kita ki besho edat what do you show banno ru ublei un panjing ken hakasi jong ka jing bisar bakam de ngi banesho ban pen islam lani mo ban yawan poi saka jing jrong kti namar itu ibrio ba pipi jrong kti to tep la thau iru hakador ka jing stream ka jong ublei hi te yo le se kalok di banget pi senrang pi so yo tu ya kalok jong pi le si tu lok bi banget but pi kan thei pi so itu lok pi so kan ya kata kador ka bla thau kador ka jing stream jong ble pi kta hi ya ble bisu lo dap ong kata namar ba la rakta pi iwe di barit do lakta ya yo pol do abo pendiap bi te banget ble uang pi lakta ya tadi nomor kata la ngile kata kadi ka pop yo kawan ka put na ble pet ke te ban lat ni kita ki baro ngia maaf ke puji suang tu iet mar kaliang patu yang maaf ro kumbok pau bah beneng jong pi ulah maaf pi kan le shibun ngai katakan long ka jingker ku nam ta ka jong pi bal ngai ha ka ni ka por ka bangi ekran la jubab ri ka wi ka jingkli dana pedeng jong pi ki bla ya pha lang bagi comments pila kali la slam ha manta pila kali ka ni ka jingkli pi ong pastor long na ban chong kha khna tengai ha ka ni ka por pila yo ka ni ka jubab ba balai ka wan ki ni ki jing kenrum kenram barwa kadai na mar le se yo empat dai na ka por ka jong pi ban chong kha ban e chong kurim handai pi pila shem pila kloi palat ya kaban shom kurem te pila yo ka jing start ka jing kai ka ni ka por balik ki wan ki kenram le se yo pimpat pen kre yaladi pimpat long rangba ban shem noi kata ka lengko jong kum utunga lani kum ka tengah kum kurem lani ka kurem te ha ka ni ka por ngi ru ban shem ka we ru pat ka jingkeli ka baya kran shapang
ki jing parkhat sniu hang ni don pastor baong balak li baong yero you try pastor ki shakri ki jong oblay iong bangadon bahagani ka mensem bamman iong ka mensem bamman mensem tharai sniu jing sarong jing parkhat sniu jing mudur sniu jing sngo rem jing bishni bat kumjo ru pastor ngashu pun baitang yaki jing sniu jing sngo si kum ki bre ki jong oblay kini ki mensem baman ila kedaw hang ne barwa habakawan kale kumno ya kum kita ki bre Kata ka di kajing sisya, bo musim man uyo jaka ha kita ki man ni. Maka Bible ka ongi kata ka daw ngi haban yo yu Jesus Christ. Kum tala daw dan o Christ long jing thaw tmai ki brem ka kutna. Bar ki barok ki jalong tmai. Bat la dang yo yu try am ka pop kanom la ban shar lor taw breu. Bala dang klanya ka tien ki jong blay ki jing duai ki shikri ki jan ki shikri ki jong blay ki jan ki jing shikri. Daladi ite but ngajuang ni kawai ba ladang idon haka kamspai de ladau komandan pu ai ko hukum am ladau ganti dong siat dong mare de habla de telada ubrio hukum yo to ubrio u haban la be telada ublay hukum ya ubrio hadu to ubrio mla se ublay ong tolong ko telada ubrio long ko yam long janai kemukpa jangan long janai tu long janai ya kadang long haban pediang dia kata menu baman mo kata ke jemu perkat kawan be hi syaitan wan mo ban penrungi kata wat jusuru wan persang ban penrung kita ki ke riu jisu the great example ma riu nuksa bo kraw jangi ya ba upni ya kene kawai ong be tang ya kata kawai na bala tho tading ta no breu bodan ka ktien ka jong play ka ktien ka sat ka pen khoj u to breu kawan lakan mau ktien jumlah mlam. Tegade kita ktien ke jong blay ke aibor ban pendekut ban mat yakum kita ki jat jing penshoy. Mar don't be lightly ki jing penshoy. Ka brai ka kmat brai ka do ki jing strong thala jing im. Kita ki dei ki badan hau breu. Ki bawan bait nau syaitan. Ndai utau breu lada u eat you try am. Tegade kata u try u eat you but abu eat you try kita ki rum subang shoki. Kawan ni tang bakalong ta ba eat you try ka jing eat ki jong try am ka ai no ai ka jing job ta there is power in love ta ka jing eat ka ba janai ka shop no thiau te ki jing shop tieng ta ka de kata wan kita ki bro khoi nga so bitang kata ka wei wan la kan ma am la pu si mesem khoi mangi tip tin jubling wat pu si mesem khoi de de inta long fi ta de kata ai ka la ai no ibrio ki jing job ta kadang kata bat abu ksoi umi abang ikla bumut pat abu ksoi umi am kabumut ni haban pendap hai la di dak ting jong blek marga babel ki thu ikta anda bu ksoi umi am ya eta ki dorang kyang am kadang ta wan pai biang te ukun mau nang no bangami wangam kadang ta unda wan pai am wan check ita ka yeng ba ulau wan check ita ka yeng u i ba ta ka yeng to ni puli ni ka por ma now Matthews khat a khat ka ba sapulai ong te ba mesim bam khoi umi no na breu ya ke jaka rang kyang ba urawat ke jaka shong thai te shem anda kum tahu ong ngan seli pai pat selaga ying ya ka balang mi no te ba ulawan pat ushem baka suda besar blabu baik ki jingbo anda kum ta ulek no bu shem lem baru nyau ki mensim ki wei pat ki ba khambam man ya uhi ti lek ya po u shong sa hang ta bak bakhat do jung tau breu kan long ka ba kham sneu ya ka banin kong kum ta ru kan long kan ni ka pateng ben reu bamman u jisu la da ya thu lu pai kan ni ula da pen i lu pa ba kata ka de ki jing sha Kalau nunu breu kwa men kala ka mot ba ksoi umi te habu klang ksoi umi no. Men la mi em uni ksoi kun mau biang te ye to ka jaka ka ba umi. Te wan biang ban pet te ban check la ka long kum no. Pada ba ushem ba ta breu long suda. Hani ka ong ushem ba long suda balasar ba bala bu be jingbu. Suda ka mot uni breu ai ulap tiang yu try henrei suda men ktien men jing dwai men bor men simakoi. Hangir ka ong balasar wi ngidan kami basuk thu bam dei tang buchusar hap sat te ngi sat dei de ka ktien ga jong blai wi buchusar mum la vi da di ba hayeng ba kana buchusar tam hun ne da sat da nyat itnat da tadei ta don kam bet ya ka ka ktien badang ni ka ong rukum no bala bu bet gi jing bet la da breu persang hi ban bet da la di am ta wong ngan i no ka kiat ngan i no kwa ngan i no ngan ka kam sneu jing mut sneu ber khoi persang man hi dala dia ban khoj dala dia man bu bet ban pen bet langsung ka jing em na ka bor la jong am onom la
Uksoi unum buram mereka kata. Lemda ublehi upen baik utau beri. Ada amdei tarau ngisi irwai tu jo amda ka boy amda ka bor. Medu mensim jo nga ong trai. Tadi ta utau beri dan kami mensim jo blei bo mensim jo blei upen baik utau beri. Tadi ta buksoi uan magwai kelenti. Un pat yap ru haki nyau tuli kelenti. Lemda kum ta tu unrung na kinyau tuli kelenti pa. Utau beri hadu mana penjat sedang tiaw itu. Baladala arung biang uksoi sa sisian utau beri am ka bahaya am utau beri un lai. Margi ksoi im kena te bahaya man syang te kam te bahaya nom tu. Mentah tu udah make sure am udah penting kena dan ini beri inom lai tan. Udah te na rendang te na ketir am udah set senam itu. Aduh utau beri tu setengah nolak bulu. Unyiap itu. Kalau ngumta. Jadi pastor. But boleh shubun pastor. Ngai piyo ajung pensai halor kata. Ba daladi ngimla ban le. Ru. Mo ngidon kam tang ban ong koma piyo pastor mentan. Ba ban persang hidaladi nginum la. Namar don ki beriu ki ba la pha ki jing ngam ong ba ki pha ka jingkeli. Handai ki don ki ba ong kum ni ba ngim don kam ya ublai. Dangi em hok hi daladi ru kata kala abiang. Yang ingin dan kami ublay. Dan pada iwe iba keli kaniga jingkeli ngan boy kaniga jingkeli happy baro kaniga por. Ikeli pastor ngayo sngow ya ki breu ki boong shulong ubreu ubabaha. Kala biang dan kam ban ngej ha ublay. Kani ka penkulmari nga pila ban batay ayu ka Bible ka hikay syapang kani. Na markidon mo ka pertegi ya ngej ta balik dan kam kamba uni ubreu mo ngi ngilaya pulia pastor ong batang ba pen hidaladi. Daladi ngimla. Ka Bible ka ong utau usamna ruspa wana ujisu tu ang kono ka babaha ujisu ong dan babaha tang ublay babaha manu balaon baha dan balaon baha manim gejing babaha kemut baha hadu kata bahap tam te ye wat you blay ru ya kata gejing baha gejong blay lampat tam gejing baha jong blay kampat dai ka babaha nani wahab ban yaran kat baru blay ban ong bu ulong babaha Talau ununo i badang duna na kata kajing baha kajong blay empat day kajing baha. Empat day ru kajing im ka baha. Empat day ru ta kajing le baha. Nada empat baha kat baha blay. Kat kata ka level kajong blay. Lani ban tam yu blay. Kani kata tamu ubre wi udan lupa ka fallen state lo dan lupa kata ka babel ke thu syai kata bo ubre la hap tan ta ka buram kajong blay. Un kiu kum lom dan jingking te ban kiu. Ada ngipet ka jingit kasir uding ye la dekut jingking kser la dekut ada ngipet ka jingit Bible jongiru ka jing dei kala aku ublai la be yun dan lenti show kalenti ka dei tang Jesus Christ dan lenti ka dei tang da Jesus Christ bangin wan sa kata ka jing long ba tarau Jesus pastu itu beri ong nang kai ba mono ba dei tang ublai baru kan mau bo dei tang Jesus ba na maru ong ngalong mga nong ap lang berat babaha. Ujisu deh babaha. Tempat dan hiru babaha kat ujisu. Bon IT no ilang jong kajing em nam tau nong pop. Wei bala ban baha. Don buriu try bala nongan IT. Tang try lo da ong baha makna long ai tang kidney vin ai try. Yu buriu bom itu. Lo dam yo pisane unum ai tak tedat. Munu ban ai ai. Ada kata ada. Kalau da ong im baha tu ai kidney ai khaman. Ne ai say kita vital organs ma. Ya, lada fi ang udah baha. Maru try udah baha. Ka standard jong kajing baha kalau hadu IT lah jong kajing em nam tau ubas new. Na ka bentau tau bopop nam tau bayap kenang ban ai jing em dai oh. Nan baha. Tadau mla ban ong la ka bush im baha. Tang bush im baha am dan kami ublay. Ubri dan kami ublay na marba ong kata lada kadok kha khalam ka na ban em. Bopop him kelam ubahok mla ban im. Tadau bopop udon kam yu bahok udon kam yu Jesus Christ unong pen im. Kenang ban im. Lem da kum tahu lah ya. Kadi pasal ngai syuk ni kini hakni ka por ma badon ru ke ong pak kum ni ki ong ba tang ban im hok kala biang kata. Ngim dan kam yu blay. Tinga syuk ko ban bo jing kini ban yarap mo ban syai piru ki bas ngap hakni ka por ka jing mon ayu habada ong hok. Kata ka hok kadai ke ai ban nang nungi yo bat kum nungi yo kata ka hok. Ka Bible kindiat kan jubab ya kata. Ngakwa ba pastor rang in pule mo naka si Petros nang kabaad khot ka ba san. Barada umshim la ri ya ka perthek bamen barim. Henrei ya unowa unoyalap ya ka hok. Lembar ki nyongwat ki weipat ula ri kendong menba ula penwan ya ka jingshlei ha kata ka perthei ki bamru blai. Kan mau unowa ude unoyalap jongkai
ya ka hok kamur unowa udai bahok hari nowa kham dai bri bajanai ublei habo yate jutang bud nowa am ka first covenant baong it was the covenant of grace namar unowa udai bahok kham janai la udai janai sha lungkhoi ngadang hikai ke ni gue ke hikai ngong subiang batho sha SHRS la bakla H hadin tel IT te mut sha lungkhoi namar belai udi ula long hok Henry umla ban long janai ublei ken mau ya kene gue tip bakata ke jing long hok ke jongi ke long tang kum ke serdep jot akhmat jong belai dei namar kata ublei ukhot yangi sha ke jing long janai lang ba ka tin jong o de kata bangi pule ya ka sti ka ba ar timothy nong ka balai de khot ba khan ri ka neu habangi yo ya ka tin ke jong belai ka pen bet ka pen melin kum ta ter ka don nang tu yangi sha ka hok ba ubri jong belai long janai uba klem jing duna finde yo I ya kata tadai namar kata lada nga su ong mangalong hok ngala monde ngalong hok yo haru da po saturday ngala kham kinriang kindiat tabun ba unong dikiat uong ngalong hok ngasiu baik ka bakiat telah biang iu lala papoi beneng no tak kata tak busiu bakiat ngan ong epi lada unong dikiat umlong hok em ngathai kinong dikiat laman menno la khang lut kikilap ya kene ka benta mo nga khamwat de ka sorbe hapo megalaya kamdon hiru ku kata sabar kilap ya ka sorbe em pakibriu ki siwet ya karam ngadi karam kiat siwet unong di siwet usiwet ya kata termumut unong di ulong bahok pi kata ka de habangi ong kitin hok em pi hab ban sung thu hoi ka wei na ka nong rim jong ka jat ban riu jong I ka de ban kamai ya ka hok hoi ngi de ban im kata ka jing kamai ka jing tre jong I kata ka jing long hok han re tam ban hun no hang tam long ngi haban wat sa ka jing long janai ban manu ba pelong janai yang I udai tang u jisu par habangi wan sha u jisu upen kan mau yang I wat da ka jing perkat sniuru kumba pastor mendelak keren habangi la yo u jisu em upelat yang I wat na ka jing perkat ka ba sniu ne kamno ne pastor rang fi ong fi kata haga Ecclesiastes nyau ka dekat ka bar phok tin jom blei kom ne de shisha umdan uri hok haga khndau ubale bha bat ubam le pop kumala ong I pastor mo ngi isha ya kata ka jinglong hok ka jong unowa la long ubriu bayalap ya kata ka hok rei simla long pat ubriu bajanai kuma kadang don kata ka jingduna haga gm ka jong nowa kum juru khtin ka jong blei Solomon wang de shisha umdan uriu hok haga khndau ubale bha bat ubam le pop mot lada unono ubriu em ubala le bha em badana ka khndau ubuang dan kam ban yo ya kata ka gm ka bam jukut klem ublei ka mot utau ubriu itu ubliu dewe tarang yap su tho ba ka khtin jong blei ka ong lupa bat umdan ubale pop pobon ki breu ki bale pop kata ka jing shisha ma blei habangi pe ya khtin ka jong blei ram snat ya habangi kraj phang kata ka jinglong hok snat ya ka ba Abraham uyasa ya ka Sodom ka Gomora hakmat ka jong blei has kashnong Sodom Gomora ka kashnong kabalong bamman ba kabalong ijli ba hakmat ka jong blei but blei shwaban punjat ya ka kashnong udap yatho ya ka ni how Abraham wang kumnongan buri ya ka ni no Abraham but Abraham abortip ya kata upelong ke jindwai nam ta Sodom bat Gomora but aga Sodom Gomora babuan ki bre kisong ha kata kasdong but Abraham abo yasa baru blai baru wang la dan tang san phongot ki rohok men penyap no san phongot ki rohok but ublai wang anum penyap ada san phongot but kat bau ublai wang nganum penyap ka jingslur kawan Abraham but udang hiar ung saupo laipo arpo shipo poi hado shipo baru blai ruang la dan shipo ngot ki bahok anum penyap perkate kata di ka jing snai ka jong blai kata di ka jing ai ka jong blai ka jing snai ka jong blai ka be ne ki bam jukot ka jing snai ya ki bre ki bapop wang la dan shipo ngot ki bahok ka bamot uang blai nganum penjat ke Sodom Gomora bar ngasnat akan ka benta am bau Abraham udang pen shisho ti ya kini ki number bar upoy hado shipo bar kalingo beli upoy hadu shipo mar hak ba shipo am uperkat ya ulat kalong yeng ke jong ulang ngai bai wang lada kalong yeng ke jong ulat kan shipo ngot ulak ken bai ulat ke kurem ki khon ki persa kurem kini shipo ngot tikin dan bai ki bahok rewat hang taru klamsya bar ublayam ngi kini ke jinglong ke jong blay ba ublay la kloy ban ri ke Sodom Gomora
lara syam shipong wat ki bahok bar kham syam ya kata Syam. Tarau ngi kum ki breyam kemelap ang di pastor mena lingbau ka kitab Isaiah. Ngi na dai sya kita ki brey ki bopop. Ka jinglo hok ka jingi ka dong tang ka jan ka babetinget ang ka ktien ka jong play. But idan kami ka jing snai ka jong play kumene la benrap di pastor bentai mena ila kreni ona ka room ka nong ka balai bagi la do len e yo ka buram ka jong play. Ila do. Ka buram ka jong play ka ki ka buram ka jong play. Ngi hape ya ka jinglong ka jong Jesus Christ kan. Kumla pin i mena di pastor. Daga jinglong ke jongi syak kai kat ublay ngila badong bagi ki brei ki bahok ngila badong ki brei bapa rai na preng jongi am ngimla ban kot ha kata ke jinglong ke jong Chris tarau Chris ulong bejanai tarau khtien ke jong blay ko ong la syak pen shoy streaming ane klampop kanongot dengi bala syak pen shoy bari ngila lepop hato don mi khampan lepop ayam namla ban ong kata tarau ngidi ki brei ki bapa bat ngimde ki brei ki bapa idan kami mushkil iktini fi ladang imle pop haga doro ni haga ne ga bopao no haga jingmut jingbot ru ngale raw jisu ang la fi pe ga brio daga shubra ya kar fi la pop Ali apa? bala da fi shu isi ru te haga dono kata ga fi la pnyap te ga diga ta ba jisu ta ga daw ong ni ki kentien ong ba inde fin watch fa ga hima ga jong blay ba daga hok ga jong piki borok sai lang tam bari ni igi barot sai lang tam ko mura watch fa ga hima jong blay bat ya ga hok ga jong blay Tara orang ngi warra kat kum ka ktien ka jong blem ka ngi ka si sai ngi ngimla e kata tara am ka ktien ka jong blem ka strat jisu ong tolong fi bajanai kum buk pa jong fi ulong bajanai ngi kum ki per ngimla melong bajanai kum long ni pastor men ngimla melong bajanai ka jing janai am ka wan hado bu misim ko jong blem wan bat ling ba ka ktien ka jong blem man ka sing ka pen bet ya ka jim ka jongi ngi poi ngi dap da kata ka jing long janai bat ngi dap ru da kata ka jing lek ka bha ki jong blem ha ka jim jongi tara sna ka ebe pen kemau yang pastor bentai men ba sisa yo la fi ong ha ka jimu ji perkhat ka jongar ngam jumat berai ya ka berio han rengan kwa ban bu pat sai ne we ka jing kali atau fla bitar yo lo jong porlok khamnya kham dodannya lani pla juong yo lo jong ulok utabam lerkam lani bobiet ngi kita di kitien bangi penan kam kabiet bam lerkam kataro sisin la penan kam na kata kitien mun ngi hap aga jim bishar ka jong blai tadau ngimla ban ong bangi di bahok ngimla ban ong bangi di babre ki babha idan kambet ya ke jisnai ke jong blai bakata ka snam ko jong Jesus Christ kan pen khot yang ab ngi wei pwe but om tam bakan pen khot ngi bun sing ngi baklai kan ko wei bangi om bet bang gospel am kan tang bangi yo ya ka jim penem ka gospel ka wan ra ya ka jim penem bar ka gospel ru ka wan ra ya ka ta ka jinglong ka jong blai ha ka jim ka jong ngi wei pwe bangi ki brio benta ilaban em ka jing em ka bo Christ la em ni ba ka jing pencet bo ka jong sim khot but si sin bangi la dei ki jong blai ka tien ka jong blai ka ong da ka jing lai lo ko jong Chris la plai lo yang ab ni wei pwe kemot si sin bu blai la plai lo bet yang ab ni wei pwe bangin ngim sakut syo kata ka lingko jong ka jing long mrao ngim dai syo ta kim rang la di ki bla lai lo but si sin bangi la dei ki bla lai lo la penlong yang ab ni wei pwe ha ka dor ka jong blai but si sin bangi la dei ha ka dor ka jong blai kemot ino mai jaka syo yo setan ha ka jim ka jong kata ka jing shisha ban sia ban rap lang lo jong kata mo ai ker minta hoi la ya batai la ka jong ka jing pasal bor jong sim khot mo halo ka jing perkhat pat ka jong ni ka por mas ngo ban long hok em ka dei bet kam dei tang ka jing yo sngo ka jong ta mar ngim dei tang no sngo nya ban le bat halo jong kata am ngosturat ba jisu ka ka dokot ya ka ba ngatrai kalong out of topic nang ni ka bangi kran nganget pat ka serium um ta te namar jisu am wan seperti ya kata ka jong do jong ta bara kata ka jong do jong ka bulong long pa bahok lupa raya kata jolong do pasariam ni kumni gi brio usim bat ya ka benta am jaka ba upen kan ma ngi gi brio ta ule na do ka pasdang ba an kan ba do ka sedang ka jiskri jong usim ya ka jing baptista namar ba hangtu yones ong yu ba kam de mo ngan le ngai me ta o ban ra ka juti jong mer kam sudi hok so ta hedu jisu ban hang tu ong kan ni di ban le namba ka di pendap ka jongi ya hok paro kemut belohok em kamri tah jus ngo jungi ane kamri tah ka jim jui kemut nya ban le ya kata bakum joru ha kane ka sti nong rom nong ba ningkong kedokot bakat lu ter ka di kedokot ya ka bang ji ala alnet boro-boro ko nambang ngam sungle ran ya ka gospel Chris namba kalong ka bor uble ya ka patem yo wei pu wei ubanget yo jiu ningkong ba yo grik ru namar haka la pen pau ya ka hok uble da ka jinget sa ka jinget kat kombalat ho
Ada tahu bahok dekat jingat UM. Kemud ban lohok kemud utu beriu tu. Aban pelai Yesus. Apa time tara pastor rang. Kemud hakajim jingi malagas ni. Kemud ban pentingal ni bangin pen iya ke perthai ta. Bangin longom ta. Kemud ngiaban pelai Yesus ta. Ngong ma hakadi singi rang iya ngang iya ke news ko long kemud ta bla tho Jesus bla phong seperti tho Jesus kemud tu ari banget ni tu ari beriu jong blai. Namang iya ke tu news tho Jesus si syakam bu drugs ta. Kamni kata Jesus wa bana po jongi kan mo kemud kata ta gajing jongi kamni ta mangi pen pau mangi kristan ri kadi ka khatir ga jong blai ba gajing pla jongi malagasni hang ta lai thu ngi di bri bo te kadi kata Kublesi bun peso bapi keran halor kata pipi ong kalong out of topic hendak ngas mau kam long out of topic namar badon ru ki balai keran halor kanihi ki ong ba balai pat ki ba bun ki nong pop lani hapo ki jail ha ki patok ki ba bun la dalek kli ba ki de ki kristan ki balik ka pop ki de hi ki kristan lani criminals te ki ba yo ka record ki ong ki de ki kristan how tu ngim long mo kita ki ba penja buro me ka kerteng ka jong uji suna ma meneru paso ila penkan mau ngina ma thayo sundre lai pulai bangin wat try ka hima ba ka hok de ke kata ka hok pastor ban shai mo kita ki ba snap ban sngot hu ba ke kata ka hok kum no ngishem But balay gede bikini ki kristan he balay ka lalong makan tho ba mo ki kristan haba dapar khateng teng mo paso war ki plemro dapat ba kini ki babuat ki batu kumana boong ki badi drugs ro ki lani ki bar ki di drug peddlers ki dei be ki kristan ki dei la itu ki kristan balay namar ba ki deng kuma pi ong pi dan kerteng jisu ha t-shirt lani ki deng ya ding pna lani haki skor ki jongki so skor jongki rude ding pna te tang namar balai ding pna la omi bikini gidi ki kristan Firos kata ka jingkli jong fili kata ali tak bala jangai ba namar ba kita ki badan hajil kita ki bele kamsni okay ki on the day di kristan kita lo jangai ba kata ka ba khamsuma ka long o jisu on wat kita ki belap ro ba be ki ksot wadi kita ki bele ikambar jisu ngam itho repi kalau omboro ong nga atrai try banyo ulit apo ka hima ublay ritang kita gibale ikamon jong ublay hakata ka sngi gini ong ato ngim shimla lap krteng jume ato ngim shimla be na ksoi krteng jume ato ngim shimla le ki kamba krteng jume jisu ong kle no nga pi betri baman ngam ju itu ifi palai kita lite ki ba poi jil bisong kristan kita lite sha bar kamap kita sha bar kamap Mar kat kini ki balaya lap ru jisu ngam itu. Ka ma hado kata ka jan hado kata fi. Ba khin ju blair ko angum ta la ringi puli no Lukas ni nong ban riu kot sapun riu ko. Ndai balai fi kot inga atrai ndai fi mle pen ban ye ke bang ong. Tangkatai. Aju ong mi kata na kapor si kapor ban ong ngalong kristan ka basuk. Ban shio lum jingtep kristan ka basuk. Ban sya identify ladi ban tho aga tu ka form Christianity suk Henry ban im de katakan but ngajuang ini kawai kamut ba ubriu tang ba usurung hakayeng mani la long kristan kamut ubriu rung tang kaposam siar mi into la kelas siar de ne tang bala ka 108 ula kalalong unang 108 mau banyak 108 ne kala paramedic ento tang bala shulong kristan tang bala yang mani ne tang bala kai kristan kamut along kristan ada kumta tapi barok tu klung baka hospital pokan das kam tam de ada menilong doktor dem nilong nurse what boy tu dem long ta kamut tang bala khot kristan mula de kristan kitu ki dei bi ki baklam kris mdei kristan di soitan tarau ngi haban dua im ta jungki tarau ngi lap aduk mentaru bagi ki jong ki beli pastor fi lap silap ki khasi yong khasi dang buon polong kristan dang buon ki bampat pediang utrai ayam la dan ka balang barok khai bena balang tang kamut barok la dan kris kan okay Mas ngo bagi beri penden kam bakla palat tay ka kerteng ya ka bagi jukot ye ya ka jingai ai ya ka ba la pengkesan yu beri kata tedene mata kadau beri uyo alat ya kata ule apa komen kadang kin jumlah yang ni galatiasan kadang ko bakat lai ko ngom ni namar la khot ye phi ko para banget ka jing la lut tang ba phen om pen tre ya kata ka jing la lut jung phi
ya kaban aida ya kado bakom tata terang tu kuma jo ongi bor ma ba ngide berlong ki balai luoj hendrai ngide balong ki ba lan te ngasgo ba kani ka jing jelai jong kita ki ba kam ong kristan kan ba kile kan kadai kata ta ba kisgo ba ngalak lapat dia mengada jing te ngalak ki balik ka buan ngadwai mestep ngalak pop demiet ngadwai demiet pop mestep te kapan sting no te ba dio pas kena hikai ro am ki ba kum ta ki jam ngajong ma hak di spirit jungi te ngi ong ba ma pastol aban yang kata sian ong ba ngi hikai be kum ni pi kala bumut ngi nam ong pio jusuk ngi no bisa be na yang ngi ong da kala bumut pio jusuk pio jingur ku nim jo ong kum ta te ngaso bo bon padam ki ong kum ta te da fi kala bumut pinsio jusuk pinsio kum ta nganget kan kata ro yo henry shwa banyo kata am kapo su kari cloud ta ka jibu brio te kadina ma kata bat ki brio bon ngali sia kalau no kum ta kata ka jing long jing jungki kan bon ki banget ki bahok ki mentan jil Kadai ke bang strat pastor la keren i pastor fair la keren. Kawai geliang ngasngongu bun plat Kristen. Te ka pop buru ke bale abun do pastor la pen kan mau ingin gospel Matius nyo mo ki bagala keren mo shibun kini ong ha kata kesngi atrai ngingim syam la yalap ikerteng jebiteng ki pini durjungi. Ketuk jaka akran ki pini de durjungi mengi yalap mengi duai hari utrai mi thu ingi. Ngalai kun tagi video mo tadi katakan keren ya ke cica kibo mana ka durjungi na mono bayalap mangi bayalap mono berdoa de mangi bar ong mapisi ai pisedut mo tra ong ngam itu na mar pi kai bakla pat iklam tho pat ya ke ai jing bakla fi hang ni pastor mene lapan ke mau na gospel Lukas ki ba khamle ya ke ai ke bo u ong ke ba mot ke ai ke bo ong ke mot klam pentam lani pim penum penduna le ya ke ai ke bo ong dia kata orang like load, bukan orang like lan. Bersongsi ban orang belai kini ki download kita ki kamus ni yo. Kila ka hayeng Kristen. Klamio ia kan cing hikai jongga ketien Bible. Namar hakaban nengkong do kan mau yangi klam khot Kristen da. La khot yangi ki nong bot jongga lenti. Haka Bible ke keren syai kata. Mengidai ki beriu kita ki bot ia kata ke lenti. Kabamot ujisu ang ngalong kalenti ngi buat ia kata. Kidei de ki bomngeng hapo balang Antioch lenong ka bakatwe jong ka kam ki apostol balakot ya kita kinong buat jong kata kalenti ya ki lakot ki Kristen. Handai ka Bible ujisu ang kelek to pelong senran. Pelong yu senran ke jingmut senran ke bamot ki basha jing hikai. Fi teng la kha hayeng Kristen klamyo ta jing hikai. Kristen, hingga iu jongga Bible. Lah hingga iu yangi purskam. Kisngi kha, kisngi yap, kumta ter berembat. Balak haru ramadon jingge dua iu blay. Ki ong kumta ramadon jingge. Kimpat ju ong ba ublay udai ukpa jong me. Ngarang gue ke jingkran ngarang syukran. Kimpat ju ong ke jingge dai ubreu ba ublay kalong kumno em. Kim mendapang ko mendele jinglek kemau ba ublay dua iu ublay. Nadang asyong suk mom nanai do kamera ublay. Dai no ang tate. Fi ya ke ai ke bangi kai ke basosi ke wei gede begitu ki kime ki keparo kim tibi ai panga Bible ki konro kim tibi ki don leng akan mau don iwi kong ba kam tibi pe nya am tip I ong kani ke Bible jangan am pasal Bible perang prajar dah apa pas ngoga pas de internet share ke Bible fi nei la batai nam ta Tengah fi apuli kan notli ki lenong ki dekat hang nemong ka khoi bet yo angam jupuli nang kini pastor. Kedi ditang pengera bangan lek ke jeseng. Haman sim tang ngala ong hi pira teman-teman kelo baka Bible ke baperajar jupuli. Kidan ki Bible baram-baram piti pi boy wow. Ki Christian theology ki kot Christian theology dan jupuli da ko iro. Susobang dah. Badawan ki brio ki mai fi pimtip ero ya ki khon pat umji kai ero em jong ka Bible nganum keno ki ki khon badan hapo jail nadai banga dia lat manga em ngan kem shoi ki mek pa hatulah hikai ni em ki ke Bible badai nama kata aingu hak ngani ke juk mentam ju ong jail ki ong correction center kalau ada kata hak human rights ke jakaba penbet correction mo ki ong correction center pin ong jail ru ke mamut oh kalau you ba de mo ki ong kata pi ke Bible ke ong apa fitip ka tin jom ka correct dia hin kong do mo ka correct
Tiba plik mi kepam te Bible ki orang baik khod, pide ban lek kata. Tu clean gitu ya. Tip ha, bat balai ngala ban orang fi ngala ilap pojel. Nah keren kata topik bro tip lot. Tengah beli fi dan ni apa? Ki orang pat ngingop ka jing pensyo. Ngabeli fi ha ka jing film tip sa. Bah ka jing dua ka jong try ka orang tu sumare ngi na kai, na ka basneo, to wat dia lam yang ngi, sa ka jing pensyo yung kong do ko ang. Nginum tip ya ka jing pensyo lam da ublay ukran hangi. Ka basusi ban ong ba balai kini kristan kilong hadu kat ni ka daw hi ka dai bam tip ya ka Bible da. Namar balai bom jupri ka Bible ka dai tang ka basupin ni. Anda umdai ka bapule. Baki don lebih orang ka tang ka Bible ka empat biang. Tede yang ta. Te katar kenduk jingya. pi ga long ta don ki ba pule ro Nicodemus pule ba ta mum sto pat tarau jisu ong shisha le ben khapat yeme kina ba mani i hima ga jong blai ong kumron khai nga ha bangala tamen la ban sut pa ja kpo ga kmi ga jonga ba ban khai nga Kapan. jisu ong meng sai sien ong shisha ong ame am dala kha pa di bre na ko ba no man sim la ban la hima blai ong kata bala khan ga do long do kata bala khan sim long sim pi phang utip ya ga ktien pang ba sim phang ba di ga ktien bon ki bre ki puli Bible puli kim so tho na ikran kita bom ju puli le takala yang takala itu bom puli itu na ikran ni ki na gidan ki ba puli they take kum Nicodemus kim so tho kim la ban penia per ika bakin jado bakin jamin sim jisu ukran bakin jamin sim unepat umudur bi bakin jado abu jisu ukran ika bakin jamin sim re umudur bi ika ta bakin jado kumno nga wala temen in other words ula ban ong ba ak way pintien ula ban ong jisu bakran biet ne ngala temen la ai ban rong pa jaga kepo ka kami ban pun nga ban kabiang ngala temen bakran biet jaga tadi kata bun ki beri play Bible dah ba abangi translate ban mangi kinong ngai kay bakla gitu Kade. kumba ulang Nicodemus ong jisu kay bakla ni mi kay kita ngabla temen rong nu kepo kami tadi kata jisu ong sisa sang ong ame tarang ngir man lakapor sisa ngayong tapi yung ini kay bakla ni What do Jisu ki kot uno hikai bakla te false teachers te mo. False prophet, false teacher. markim su thu Thu. markim yo ega jing shai badeng tamo stunat mi kaktien jo blai ka roi to ini pe khindia ini plibe no Matthias tulanong ga bakhatla yam ujisu ong ni khot ka bakhat saw ong kumta an pendap ru ikata ka jing thu rupa Isaiah ka ong ya ka yo sngo pinyo sngo ti finom sngo thu shu but ya ka pinyo te pinom shampang nabaga donot kini gibriu kalar ben but kila sngo kia lagi skor bagi la khabrep kila lagi khmat ba yo kin yo dalaki khmat ba yo kin yo sngo dalaki skor bagi yo sngo thu dalaka donot ba bagi yo kala bat bangan yo pen kia ru yaki hinrei suk ka khmat jongpi ba kiyo ba kishkor jongpi kiyo snow ong jisu dan ki bayi tambah kim yu dan ki biyo snow tambah ki kelut dan kita hi mo try ong suki khmat jongpi ba kiyo ba kishkor jongpi kiyo snow ango boleh pi khmat jong stok tien jong boleh bat kiyo snow de ka sur ka jong boleh stok tien jong boleh Ay ngoy utra ko blay shibon pastor shisha ka ni ga jing yakran ka long shisha ka jing kerku ka long ga jing kai nam ta jing iwe pi we ka bas ngotna ngi yo ban yo ka jing pen shai halor ke babon ki e ban ngai na ka ban ta jong piru ka long sha ka jing kai ka lang ka jing man toy nam ta jong pi ba pi o ma di ka jing kerku lang ba kini bas ngotna bha bara kran ho ngi kran pang Nicodemus ma pastor nes ngotna pa ka we ka jing le ka jong Nicodemus ka de ba wan sho jisu wan man kli ma de ban tangi don kam ban poi pat ban mde ban sakut na taha taka jimbam tem handai ban wan wala da deh ka por mer mo ka do bas ngo salia ban mi ka por ba shai handai wala da deh ka por ba dem ru wan pat ban wa de ka jing shisha ban tep na o jisu na ma don pat ha ka ni ka por dan mala ju kli la slam ha manta dikli ku mau ni Nicodemus ula wan mo ban kli ha o jisu utep ba no hikai ubala ban jubab di tang o jisu na mala don wi ba kli la slam ha manta to jisu li school na
Ke isu komik na perkat mo ban keli kum kita gi jingkeli. Han hang ni ngasuku aban wan ra syai pastor Isa. Balik don kam ban yo ka jinghikai. Okay, so berjumpa dekat tu ka jingkeli mo jisulit school ya. Aku akan lihat ma ban you nomor ketu ka jingkeli men ya. Sngo ke ba keli mde rete bade belangit ha Jesus Christ ma. Kade ka jingkeli belakali ngasola babon wat ki badang dan ka jingit tenrai. Ki ithias ru ki keli bahaya ta ka jingkeli wat Kristan ublai no ka jingit Kristan ukeli ta ka jingkeli beli ubri babon beli pop de Kristan deh yang ta. Bakatam kade ka attack ya ke Christianity, ya ke jingget ke jongi begingget how Jesus Christ te. Ban pen I bagi kita baru banget how Jesus Christ kata kade ki babon ki di kita ki balik kam sini. Mo ki ong bet dang kham hok manga ubam tip you Jesus ban you ni ubriu blalet jeseng. Mo la da supet ka khmat kam ta I kum ka badai kum baki ong maki hot kade sisa ngam ong mdan tau Kristan bam le apop bon ba Kristan balik apop. Hari kaniru kade ke jing sisa dei tang Kristan balik apop. Piru bakali ni jingkli piru pila juli apam nang tare ithias ru di beli apam kari muslim lite ka baklan bha ki rape cases di hapu kiri muslim nang tare kini ki Hispanics makil ki baklan bha ban khai drugs kim de ki Kristan bat ka pop ka babon ba bakil ki kam ki basni ki bashir khai ki gangster ki babon kim de ki Kristan hari kadi blashuan ra ya kani ka narrative kadi this is a false narrative bawan ra sapang ka jinget kebengi dan how Jesus Christ bengi dan kam kem bengin defend ni ka fit ki jungi bengim judai mencus ngap bet haba kibri ki ong jingkli bengin cupdiang be no kata bolong kebade it's wrong kam dei kumta bakade it's proven la proof haba bon ba ki jaka letang sabar na Meghalaya ka jungi se hatu ka murder case kum badan hapo Meghalaya try kan mo ka kabun sabar ka kabun chani ne pinlap ke bon sabar kirip cases ke bon hani bon chate ne bakata ka jingle ki kam kelak ki kam sniu ambi ki kile ba maki kim sngo hiro bagade kapop kile kata hajla jing dan marbale kini ki jela ki badai ki galak barang ki Christian state hapo kan ka India ka jingi yang kapop ka kham tuna sini ki kata ka jing les sniu baki da pen iru ki dan ki videos ki babon ba baki khamlong don akor shani sonot is ki badai ki Kristan bani ki thi shathi mo But hang ta bengilap ki babon ba ki studies balik haki jail ki balik ki babon mdi tang Kristan badan menta ki jail ki khot ki pastors balik kim khot ya o tu mulla jong ki balik kim khot ken yo pandit ban ai ke jing hi kai ki khot ki pastors ban ai jing kai kim khot ki psychic ro kim khot te ki counselors ban ai counsel li ki tu ki brio badan hapo jail ki khot ya ki pastors ban ai ke jing kai mar ki tip ba ka jingat bingi dan how Jesus Christ ka bala ban wanra ya ka jingkela kan ha ka jing im ke jong brio te ban penbet biang ya ka jing im jong brio ban correct ban wanra ya ka jinglong janai namar bale kitu baro bi ong itu iba ma gini kong nam tip manu bakali ta ka jingkeli namar yo I betang ke ka basabar sudah mo I betang ka basabar hari gitep di ka digawe baro brio mo dan bi so aja kadok mo sesok aja kadok ki kita ki belajar tu mene belong kejing thais new kejing lek baman kejing perkat new kita kiki baro udon baro obri labu nget ho Jesus Christ ne ubam nget ho Jesus Christ ma labu la pediang ne empat pediang ho Jesus Christ sok jang kadok dan be hi ha obri ma tikedi kadan kam ya kata kalenti bengin ya ha Jesus man la kasih kamot ba mata kasih la pediang ho Jesus ngalalat na kata hari kawan ken ya kata kalenti bengi ha baniat kasdang shwa na kata ka bengi pediang ho Jesus Christ isdang baniat ban ya cita kalenti ban pendap ya ka hok baro bau Jisu ang tusya ingin belak ang pastor Firman nama belakon peli ada gospel jemaat Matias tusya ban pendap ingin bahkan di ka hak ma to fulfill all righteousness tabal paring all righteousness berkata ka righteousness kam de ga ju ka hak kum ba ubriu perkhan berkata ka hak ken ba ublei perkhan ladang gilet da ka righteousness kum ba ubriu perkhat lani kata ka jingleng hak kum ubriu perkhat kalong tek kum haki jirwai Psalms ke bekiran ba David wang ka hak ka jonga hatu la dapat ubli David wang ngalai lang hak ta ablei hak mat jong mete ulong hak sisa umlong hak re nor bale ngitep David lale sibun ki kampus ni sok jong kadok li kibun pelat te David le mo tidi ta ba habingi pai ka testament ke batmai pat ngi suthu e kata ba kata ka hak ka bangkakran ka testament ke brem kata ka hak bagi brio ki suthu ka pratheba menta bat kata ka hak ba ubleu a yang iem kam de ka jo mo ka htien jong ble ka kran ka ar koren ka pan puli ne ka por Namar ya uta bam sim latip ya ka pop ula penlong pop na ka bantah jungi khnang ba on penlong yangi ka hok
ublay. Haun. Dia. Ka hak jong ublay haun. Beriu pat upay ka hak jong u ha ublay. Te ngi perkhat ba da kata ka bangi ngile ma kita kikam kita kumpeta iba ayo i ma bu ni u kristan ule e kata kitu kijing le ba fi yo i ho tu brio umdi tong kristan bale bom de kristan ro palat kham ka tu le ala bonong ha ka so jong ka do le yo le si tai be kali kham palat ma phi bande mo ha ka jing bitar ha ka jing bihun ha ka jing bisni mo lani ha kata ka jing wanra ka jing hepat ya pra lani ha kata ka mo ka ba wanra ka jing thais niu itai bo wanra ka thiat ka jing kat at ha ka yeng kasam itai bali ra khtian ka basniu ni iwe shiwe yo kham sniu man kata pan mo ra bangi pe kata semat le kham sniu kata de ma kisi thi boro kham kran kham bon ni kata tadi ta ngimla ban chupet tang na basabar ya ka hok ka jong ubriu le ka pop ka jong ubriu bangin yon ben no ba kini ki kristan kham ha mangi ban yote mla ban long kum ta Nga kadon ka jingkali ban kali mo. Hagilai tuli gidi penada. Atau gidi Kristen gini. Haga jing sisa lai. Utu na peneng ru ule Barabas ta. Boro lai gini gimde di Kristen. Bat yakili la peram dak sol karong. Ndon Kristen. Tadi kita ngihat bersu baro lai. Adam dan Jisu mul Barabas telangat tu. Ada hilang. Ada hilang. Terkadang mendem Kristen oh, boleh apa? Yang kita lagi bamdai ya kures kisah sedien. Nado tu kapor. Lagi ibe bamdai ki Kristen. Idan ni tang bagalong ta min be bagsorkar penram bagsorkaram kada yo isyaban sanar penada. Kita lagi baklam kures tu gitu. Jadi. Sulang tu wai pudiang ni sulaj im ai. Budan kures, dalam budan kures tu la pu di cok lang. Ai ngorup mo pastor, uwe na pedeng jong kita ru uyo ban lecha paradise. Nawa ujisu dan rengkat lang hang ta poding pena. Temot uyo ka hok ka jong beli de. Jong Kristen kamdi ka hok ka jong u de. Takra hadu mata bopun ba Kristen ro dang perkhat be ta ka hok. Sam lai penriu li sutana nak. Agar khat ban ri kong ka hok jong me ka long kum kilum u blei. Meno balak ban kwat ta hok ka jong blei. Kum kilo khamong tang kum ulum kum kilum u blei. Mo tang ban kiu wi lum rom la mi. Mo sa kilum le te. Ka hok jong blei ka long kum ta ta ki kiu ya ta ban kwat sa ka hok ka jong u blei. Ngim la de. Di tang ling bau Jesus Christ bau blei ong la perlong hok yang ni. Te kata ka jing perlong hok am kedai bau blei perlong yang ni. Mo ubriu beduk kendu ubriu beruspa wang perlong na email kun janga malong na ubriu beruspa. Lak su perlong te. Hari ka jing siau dewi beduk ki. Udi nongkrong. Ka ju ngiru ka jing sisa baro ubriu ba bakali ni jing kli ubade Kristen bam de Kristen baro de bapop de tang Kristen bapop. Baro ubam ngej blei ne ubadan hakaduk ka kendong jok ka perthai usa shalom ne usa syawa ne sa hadu ka luru jaka budan baro de bapop namar bale umdan nunu briu ru ubala ban kwat saka hok ka jong blei para briu ding ya thau la ban jok mapi ita bakali jekli ma la ban pi phim le kita le ya khen para briu le yam bun ba briu ma tang dom bom sap ruang dang hok ma la ni unong bom sap te ubisar unong tu ngilak boy kata te para beriu ngilak bani thoi ko hak tingem kam de yang ni bengin thau yak hak para beriu nomor kita para beriu unjob i we yo we te hare yak hak la bu tarajur do blei ke mono bakot ya ta kata tarajur ke jong blei ke kata di bleu ang hak jonga kat kita kilum kala dak hak jong pi ka kot kata ta ka bomot piru pla long blei bat bamla ban long ba piru pin long blei wah tadi nomor kata dan we beriu hakari perthai belak khana ka po jong ka beriu ma ba un kot sa kata ka jing hok ka jong ublei te la su pen long ke jingi ling bau Jesus Christ ma Min skamro ya kata ka benta. Jeremiah tho amni gal nong ba khatlai ne kot ka ba arfulai wong. Unong Ethiopia ula ban pin kala ya laga snap. Lani ula basa ya laga ba tho dak. Ma. Tegale kita. Unong Ethiopia boyong ha to ula an pin le ya di. La. Kumla. Lani ula basa mo di kla ba tho dak. Ha? Ula nan pin kala ya laga jong snap ta. Ula ban pin kala ka tho dak ka jong umla. Oh, mentala hi mo dan bisu spray rong tu kusoro kala Henry mdai itu original sem ubreo usula ban kup dakata ka durhok Henry hapo hi udai be kum nong Ethiopia boyong ulah besar bodan ni kita kicing thok dak dan
uno bakot kadan be jing thok na ka spot kadan be Ada. ka unong thok pia mo ka di bodum ka rong ka jong u ka mot ngla don pa ka jing dum para ka pop ka bayong. Kadai ngas mo pastor pa ya keren. Mangitip be tang gawe hoi pi bu soi jikli jisu ule school hai. Ngatrai ngin sejubab next episode. Sampai bang ngin sejubab hai ule school bat ki kerteng school ai ngin sia ai. Lada fi kwa jubab sampai hangani ka teo bonuan mestep hagasi utrai filayo e ka jubab. Hari kan mau tangani gawe. Bada ka hok jung ngim la ban long ki khon jong blai. Hari ka Bible ka ong na gospel honest. Nomor nengkong dekat bakat ah. Hanrai kat ki bala pediang ye u. Hakitu ula ai ka bor balong ki khonu belai. Kata hakita ki bangai tak kerteng jong. Da ka hok la ding ngim la banyo ye ka jing penem. Hada banginget hau jisu. Haka kerteng ka jong ka jing penem ka wadangi. Utra ndo kurku ye pi. Hakani ka sngi lamba kani ka jing ya kali bat sapai bahala syam tayo. Ngi se jawab jisu le skol no. Ngini doai ngini kurku ye dan bapang bacita makani ka por. Ni piyai lamba kini no ki jing ele ngini duai namta jong phi kerpa di pastor bantai in duai in kerku ya phi but in airu ya ki jing pen banake. Hallelujah, hero itrai ngala yo diang jingker ku bengi pastors mo. Ngila yo diang lang gi jingker ku i mesros gi dan ne. Ngila yo diang lang gi jingker ku kublish bo ni gi jingkli gi bakodor gi jong phi. Ya ka ba phi la kli bat kom taru ka pen ki ka mesem gi jongi ka pen thmai gi jibuj perkhat jongi da bengin ti bengin sei gi ni gi khot bengin sei gi ni gi jubab. Ya ka bengin pashat shapi bengin ai shapi. Hang ni ka por tanga ngai ka mesem jong phi ka hun jurut da phim pat hun ru sawan. In yo ban ya keren biang halor kita ki subject lesi pim smohun bang ngai utrai un ai fi gabor ki justo ki champang ya ka finang la ban so i ka ktien ke jong blay bang idon ha sngi baar ba hado ka sngi sa jan nga pastor benteng don sngi baar ba sa jan ki don di wi chekri ki jong blay agi sngi balang sngi palai sngi thok dieng ki don filam man nado ka por khat we bejing idon ban ya sulok bat fi ban chekri fi dan ba ka ktien ba la ba ki jing duai tingin ni duai no ni ka por ka bamenta ba shwai ka taru nga ka tip pi ba ka film ka jonging in split menta how ni benai July na do ka prah na spo khatway pila banwan ang the po so tham auditorium ngin pen I South League show khatway baje arbaje san baje pat news po wa janmit pila banyo ki tickets pila I gum to ba pila ro banyo ki ticket ha ka to ka jakahi akan ono sngi fiwan la fiwan pratrek tiket finyo nang tu khandai po khatwe finyo ro ki tiket na tu ki jaka tang bakidon ki ki bala thiet lu paru mo yo ki lut no ki tiket te ngim la ban le ai tang bala fiwan ka tu ngi kermen ba ngi ngai tu la fi poi ka tu ki jaka finyo ro ki tiket la da dang la jaka ngi ngai try ka ku fi ngi dwai no akan ka por ka bamenta ngai try ka ku fi but unang ai bor fi pinang la ban sana ka tin ki jong blay bala da fin pat pediang si chayu jisu kadai ya fi ba fin pediang no hakani ka por ka bamata kat ba ka por ka dang dan bala da ma fin pat sungut kinai ka jing penem kani ga ski ka bo try and put him fi king jong blay ka on this is the day of salvation kani ga ski jong ka jing penem tenga so ba fi ngap kani program kam dai ka ba shu jaran khat kam dai ka ba shu long ka long kum to hundai ka dai ka jing alam ka jong blay ba fin yo ban yo snow ya kani ka jing kran ba ini ka jing duai kani ka por ka bamata ingin ya dua ini ke pon tapi lah buat na din jong ha ingin ni jing dua ngai share up ya pi buat na din jong kan ni ke fi kren ba ujisu ong try jisu hang ni ke por ke bamenta na pendam ya ledi hakmat chome ubahok daladi ngam don hok ai ru em ngalong ubapop bangadon kam ya me ubahok ngalayap hagapop na don kam ye me unong penem jisu penem yenga na do menta ka sngi ai hanga ye ka hok ke jong me sat yenga na ka snam jong me mana do menta ka sngi men long utrai jonga nget utrai mela mahap yenga tho ika kerteng jonga haga kitab jonga jingem mana dok menta ka sngi ngan buat yeme amen ini dua ni ke por menta try ni ke por nga ingu ime ko pa ni ke por ke bakodor ni kon jeme ki pediang yeme try jisu
pada dom ta ski ni kon jeme kin ya naga bor naga jinget pada bagi don ki jingkali ki nam sngo artatien terwa ha baka don ka ktien ke jeme ka ktien ka ai ke jing shai ni don mangi shakri ki jome ru try ban ai jing shai pada ki kon ki jome ko try kum ki langbrot ki don kam ru ki nong sharai ban ngada dua ka ni ka sngi la da film don nong sharai utrai la da bo lo pai ki nong sharai ban sharai ka men sim ke jong fi hallelujah ngada dua ngada ker kui fi ka ni ka sngi ban ngada dua ba fin long kita ki langbrot hapo jong kinong sharai ba fila ban san fila ban rangba pinang la shisha ban snowto ba fila ban em ka jingem ka ba ya dai dor ba ka ktien ka joblay ka jingem ka badan ka nongrem ka jingem ka badan ka juba ka balong na ka ktien ka joblay nga duay nga kar kui findo mdaga sngi ba finang trang hir ba fit sliang hir ko mukulung ba sliang ya ka dot ba kan jaman sim ka balong ka ktien ka joblay ba finyo asanda ka ka jing penem kan long kom tana do man ta ka sngi bam tan dok pui bo breunem reda ka ktien baro ka ba mi nak shintor ka joblay na do man ta ka sngi fin em daga ni ka ktien na mar la persat ini ka ktien ka joblay do man sim ba ko man toy fi ka jing kai ka jing sneng ka jing pen ba ka jing pen ka ba ha ka hok kanang ba finyo along ki breu ki ba janai o ki bala pendap biang ha ka ki jingle ba ba baro mangada duai ngada ker kui fi do man ta ka sngi hallelujah fin long ki breu ki ba san shisha ki breu ki ba dap ba shisha ki breu ken hallelujah ki ba dap do men simba ko ba daga jim ka ba tmai fin long jinker ko ki wai hakerte ngo jisu nga duai nga ker ko fi ba long yeng long sem jupi jing ko jing kia gi ka sem jupi ki jinker ko ha gi ke bro fila ban ye sha ru ki jing le fila ban ye sha ru ye kita ki jing sha nyau ben ki jim ki jang fi mar fi bot yu jisu duai nga ko fi ni ka sngi te jisu amen ban amen amen trying to kuiving and second do biang ifi shibet agapor khatwei baji mangidon ge jeseng hang the apo maulai nongkwar khatwei baji sngap ha khatwei baji pila wan shibet but shibet janmiet ru ngidon hang ne apo nong thamai apa nong thamai nong kriam agapor san baji janmiet pila ban wan la film light man step pila wan shibet janmiet bal la film light janmiet wan step ne pila bro armi yang suka bahai fi ngin yo ban shakri lang yo try jisu ngin saya kendo biang ala saya ka sengipat haka kubor step but kumta terter ki kubor naga tayo shikatayo blain ko kuipi ngin saya kendo shibet kuble shibon amen